Ka district Swachh Bharat Mission West Khasi Hills ta ka jingthmu ban pensange no e ka jingbrat pathare ki jabo jaban ha chilantar ka surok ba National Highway 44E hini ka singi kala penlong ka jiben khuat ka balatip kum ka walk and pick nadu mau maram hadu nong shram ka badai ka benta jong ka West Khasi Hills district ha ka te ka jimpen khuat na lor kinong tre jong ka Swachh Bharat Mission la hishim bentaru ki dukhot jong ki seng bhalang jong ka district ki bakanthum nadu ka KSU FKGGP HANM but HYC. General Secretary jong kaseng Khasi Students Union usamla Rishot Kharbani habakran hakajing yalang shwa bani shimbenta hakajing penkuit ula ong baki bri ke basyong kali ni ki bawan syang pengat hapok ka district kim deishu bakin bret pathari ki plastik bat ki jabo jaban u ong ru baka West Khasi Hills kamde ka jakaban wan bret ya ki jakhla jakhlat ha ka ba ula kerpat baki nongsyong kali bat ki bayat ya katei ka surok ba National Highway bakin buromlem ya kajing kerpat Uba RS Nongbri Superintending Engineer jong katanat PHE habakren hakate kasngi ulaya weri kipat ba bakindon ka jing sngukya kumba ki sumare ka metla jong kumta ki deban sumare ka may maryang bat banum penjobo ulai khuble ki seng bahalang ki balai shimbenta shidram hakate kasngi ringkat kinong shong shnong ki badon ka jingkit kli na ka banta ka jing khuat jing suba jong ka shinong ka thao Kimdeshu ban bret ki nyut lani ki plastik lani ki bilor bakin bret pathar ki surok ndai bakin ri kin sumare kini ginyut bat kini ginyut kin long ki jingdon kam ki jongki ha ka bagi ni banbu ha ka jaka ka babiang tikani ka khubor nadum ta kasi ni kum kaseng bat office jong Swachh Bharat ni penpau ba ni ginu ki bawan hapo West Khasi Hills ni sodai pan kerpat ba ka West Khasi Hills kamdai ka jaka bangin bret ginyut ha ka National Highway ha ka ni surok ba ndai ni kerpat ki pajba ki nok snong bat baro ki bayo e gani khubor ba kin yeshim ya kata ka jingkit kli bat ya ka jinga trelang ha ka bangin wanra ya ka jingkhut hasilter jong kani ka surok National NH 44E nadu na mamaram na lani nadu na shilong tapter shadu shatura bat ko khubor hi kalong sa baro ki we pat ki district hapo ka jala ka jongi tina kaliang kaseng tangutang isoban kerpat patba wanra ya ka jingkhut ka jing suba ngi ai kulai sibu de pi nak benta ka jing ai mensim ko pi ya ki prasnong ki perthau ki jongi bakumlo bagila ban sumar huoj ya ki sinong ki thau nadu ki lenti ki sekian ki jongi kenang bakin long ki baitanat ngai baro nak reng jongi ni ju summo mran luwai ru banong ba ngem sotanat ban sum tekene kalong kawai ni gibenta kaba ni don kam le om tang bangin sum khu jala de om tang bangin sumar khu jala de andai kumchu ru ya ka saudong ka saukun ka jongi ka bangi ngi em te ini long i jing sedang i jing kentu kan fam ya ki paranong snong baro